Ha kale ni ampom blang jong kador barang karat mar ngar bala pinlong mentagas ngi yo molong ka kli blang ka bala pom pindukut thoi kala ha bet halor kasla klan da phai ken riang shani shatai bat kani kade kadak ka jing bhai ki khun ki hajar hapo karat kale ni ampom blang kade ki jingle ni am bala ju pinlong manla usnam da kador barra jong karat mar ngar hayo molong ban kerpat kerpon yu ublei trai ken rat unong bu nong thau ban ri ban sumar sukher ki khun ki hajar kum juru ki no wan yo wan han khnang ban bit ban biang ka khai ka pateng ka rep ka riang ban ya dai ka let ka wan ki kam ki jam jung ki khun ki hajar ringkat ka puli ka puthi ki khun samla hapo ka rat ya ka te ki jingle ni am pom blang la sa khiru da ka jingdon lang upa em ainam si em ka hima milim pa em richard si em ka rat mar ngar ki long san man san jong ka rat ubasan nong se basan nong umlong na ka hima milim ki ba pej bat khmi ru ya karat mar ngar ringkat ki nong wan yo ki ba wan ban sakhi hakate kisngi kumun shupin pau bah kate ga le nyam pom blang la pindon kamru de we u blang li usiar ringku basau bat ka siar kan thei ba yong ka we bat ki kur binong bishon ki dei ban shinyang kat kum ka jingdon kam ban le nyam le rukom ki nong pendap ka knya ka kriam ki long uwe na ka kur siem bat uwe na ka kur damlong bat ki jingdon kam baro ka dei ban pinbit pinbiang na yeng sat yeng sunon da ka siem sat kum uklong uskau ukhau ukpurau bala dung ni bha bat ulota slakan ka wat lam ban pom me ka blang bat ot ikasiar kani ka jingle niam le ru kom pom blang ka dei ban pindap tang ha kasngi balong yo maulong hakmat umau niam mau ru kom badan hakmat ka yeng dorbar jong ka yo bat ikini ki mau benna bat ki mau niam mau ru kom badan hakate ka yo usiem bat ka dorbar raj ki ju sumar sukher manla usnem bat ban pendap ya kale niam le rukom bat ka knya ka kriam haba phai khindian shikru kom knya ka le niam pomblang hadian baladep kerpat kerpon yu ublei trai kenran uso asla jong ka kursi em ningkong unshim yu usia ringku bat unot na rendang bat un pinjau snam ha ka duan dupan nang tapat usangot raj na ka kur damlong ru unshim ka siar yong bat unot kumju nang ta uso asla jong ka kursi em un pom ya ka blang na rendang hadu ban dukut thui bat anda kila dep ban pe ya ka daw jong kisiar bat ka blang ka dan sa ka jingshat masti bat le kemen bat aingu aidem yu ublei nong bu nong thau bat hakate ki jingle niam ki kin thei kim jubet satya ban shim binta bat no tang ki bawan pe bat sakhi ya kate ki jingle niam Kebelah sibun wafila keli aku wadi bat kena ka jingle niam pemblang hana po kayo mulong ka baham hapo upo dusam ka po hima milim kayo ka ham hapo rai marngar te kena ka jingle niam sisin sisnem kalau ka igay na benta ki kun ki hajar ki bawan ye wan hat ka banbit ban biang hai ka pateng ka rep karyang ka pule puthi nakliang bar bat ngai kublai kerpang ro ya upaim jong kahima milim bat ki bakrau batri bat ki longsan bansan ki dhulia dutar ki nongsat kubaro ngai kublai kerpang bat ki bawan ye wan hat ro ngai kublai kerpang nang ba kan long ka bibit ban biang hakai ka pateng hakarep karyang pule putih bat ban sai ban klain ba hakilyang bar tekane ka jingle niam ka de ka bakerpang kidan ki bayale persya hanre hangta dan habatukut ublang kli ublang kamut kadon ki bayale persya mut gibril kila ban ya kata lada don ki bayale persya kata ka de gajing tumu na pe ya ki daw jong kan ka yeu ka hatru ka biang ka yeu tenang ne kan roy kan parum pare bai ka hakil yang bar tang kata nakil yang ka kejonga nakator barat ngai kublai kerpang ya pi ki media ibala suwan simbenta ban pendi ban priang ya ka kubur ha ka bal niam le rukam ko ka raju jongi kublai sibun ya kublai sijar ka baham ka kli ka blang ka mut ka babiang ka baham ha ka sela kam de ba phai kan riang pa kam de ba phai chene stai ka ham ha ka sela ka babiang am ta ka bah ka miak ne tangata